Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka jingshakri ka jong ngi. To ngin leit ban rwai, ban ïaroh, ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai da kaba phi rwai lang bad ngi. Bad nga ngeit skhem ba U Trai un pdiang ïa kane ka jingrwai, ka jingïaroh kiba rwai naduh ka dohnud. Bad ha kane ka por shuwa ba ngin sdang, to ngin leit ban duwai shiphang por. Ko Trai, ngi ainguh ïa me sa shisien pat shuwa ba ngin sdang ïa kane ka jingshakri ka jong ngi, ngi pynkyntang ïa kane ka por baroh keiñ A Blei ha ki kti Blei kiba don bor ki jong me. Mynsiem Bakhuid, wan, ngi ngeit ba me don hapdeng jong ngi, me la kular ko Trai ba ngi ïaseng ar bad lai ngut ha ka kyrteng ka jong me Jisu, me don hangta bad me wan, bad me shong ha ka jingïaroh ki khun ki jong me. Ngi pynkyntang ïa kane ka por ha ka kyrteng ka jong me Jisu ngi duwai. Amen. To ngin leit ban rwai bad nga ïa kane ka jingrwai: Jingnguh jingïaroh, burom bor baroh long tang sha U Jisu. Ong bad nga, haleluya, ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Amen. Jingnguh jingïaroh, burom bor baroh long sha U Blei ka bymjukut. Jaitbynriew kin nguh, ki jingpynlong ruh tang sha U Blei ka bymjukut. Neng pyrthei kin pynbna jingkhraw, burom ba khlieh tang khohsiew dang khruh ha khet jong u. Ban mane me long la kyntiew A Blei, hi ma ba skhem ban ym kut shuh, Blei ka bymjukut. Jingnguh jingïaroh. Amen. Jingnguh jingïaroh, burom bor baroh long sha U Blei ka bymjukut. Jaitbynriew kin nguh, ki jingpynlong ruh tang sha U Blei ka bymjukut. Neng pyrthei kin pynbna jingkhraw, burom ba khlieh tang khohsiew dang khruh ha khet jong u. Ban mane me long la kyntiew A Blei, hi ma ba skhem ban ym kut shuh, Blei ka bymjukut. Ngin rwai: Hima jong me. Hima jong me synshar ha ka pyrthei, rwai sha U Blei ka bymjukut. Ban nujor bad me Trai ym don ei ei, rwai sha U Blei ka bymjukut. Bneng pyrthei kin pynbna jingkhraw, burom ba khlieh tang khohsiew dang khruh ha khet jong u. Ban mane me long la kyntiew A Blei, hi ma ba skhem ban ym kut shuh, Blei ka bymjukut. Haleluya. Blei ka bymjukut. Amen. Blei ka bymjukut. Haleluya, Trai. Ngi kyntiew ïa me ko Trai bakor A Blei. Me long bakhraw, me long badonbor halor baroh ko Trai, me synshar sha kiba bymjukut bad ka hima jong me Trai kan ym leit noh, kan ïaineh skhem A Blei jong nga. Haleluya. Kyntiew ïa me Jisu. To ngin leit ban rwai, ban bteng shuh shuh ban rwai da ka jingrwai ïa ka jingkhraw ka jong U Blei jong ngi, ba u long Jehovah Jireh, u long Jehovah Rapha, U Blei ba pyndap ka jingdonkam jong ngi, U Blei ba pynkhiah ïa ki met ki jong ngi. Haleluya. Ba pynkhiah ïa ki mynsiem ki jong ngi. Bakhraw long U Trai. Bakhraw long U Trai. Jehovah me synshar, me synshar, me long u bymjukut. Me ïai long u jong mynta. Bakhraw long U Trai. Jehovah Jireh. Me long nongpynkhiah jong nga. Jehovah Rapha. Jehovah Rapha. Me pynkhiah janai ïa nga. Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. Me long nongpyndap jong nga. Me long nongpyndap jong nga. Shisha. Jehovah Rapha. Me pynkhiah janai ïa nga. Uba khraw long U Trai. Oh, Jesus. Jehovah me synshar. Me long u bymjukut kylla. Me long u jur mynta. Me long u bymjukut kylla. Me long u jur mynta. Hallelujah, Christ. Mem ju kylla. Me ïaineh u jur, A Blei jong nga. U jur mynnin, mynta bad sha ki bymjukut. U Blei uba pynkhiah, U Blei uba pyllait, U Blei uba pynim, U Blei uba pyndap. Hallelujah. Ngi kyntiew ïa me. Ngi pynkhraw ïa me, Jisu. Ngi mane ïa me, ngi dem skhem ïa me. Me long u jur, me long u jur. Bad ka jingisynei jong me, ko Trai, ki thymmai. Hallelujah, Jisu. Me long da shisha u jur, ko Trai. Me dang long u jur, ko Trai. Me long u Alpha bad u Omega, uba sdang bad uba kut. Hallelujah. Te ngin rwai na ka jingrwai ba U Trai jong ngi u long da shisha uba sdang bad uba kut. Hallelujah. Me long Alpha bad Omega. Ngi mane ïa me, Trai, me long ba dei ban ïaroh. Me long Alpha bad Omega. Ngi mane ïa me, Trai, me long ba dei ban ïaroh. Ngi ai sha me ka burom. Ngi mane ïa me, Trai, me long ba dei ban ïaroh. Ngi ai sha me ka burom. Sa shisien pat ngi ai khublei ïa phi baroh ki paralok ki parabangeit kiba ju sngap ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka channel ka jong ngi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. To ka jingai ei jong U Trai kan nang ïai dap biang bad phi keiñ haba phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ka khubor kaba U Blei u buh ha ka dohnud jong nga ha kane ka sngi kaba mynta ban ïasam bad phi, ban ïa bynta bad phi ka long, kumno ngin bat bad pynneh ïa ka jingsuk kaba shisha man la ka sngi. Kumno ngin bat bad ban pynneh ïa ka jingsuk ba shisha man la ka sngi. Te ngin ban duwai ha kane ka por shuwa ba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ko Trai ba ïeit, ngi ainguh ïa me ko Pa sa shisien pat namar kane ka por kaba kordor ko Trai ba me ai ha ngi kane ka lad ba ngin sngap ïa ka ktien ka jong me. Trai nga ïeng hangne ko Trai, nga ainguh ba la pynkhuid ïa nga da ka snam Blei ka jong me Jisu. A Blei jong nga, ba ka snam jong me ka tuid ha ki thied snam ki jong nga naduh shynrong khlieh haduh ki pohjat ko Trai. Ka pynksan ïa nga Trai ba nga lah ban ïeng ko Trai A Blei ban kren ïa ka ktien ka jong me. Bad Trai nga synreit ruh ïa ka snam ka jong me ha uwei pa kawei ko Trai kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong me Trai, ba ka ktien jong me Trai kan ïoh ban shongkyrhai ha ka dohnud ka jong ki, ba u Soitan lane ki sur kiba bun jait kin ym lah ban tuh noh ïa ka ktien ka jong me Trai. Bad Trai nga don hangne ko Trai, nga aiti ïa lade ko Trai, nga pynkyntang ïa kane ka por ruh ha ki kti Blei kiba don bor ki jong me Trai. Shim ïa ka shyntur ka jong nga Trai, pyndonkam ïa kane ka shyntur ka jong nga Trai ba kan long ka sur ko Trai sha ki briew ki jong me Trai, ban hikai, ban batai, ban kdew ïa ki briew ki jong me Trai da ka ktien ka jong me keiñ ko Pa. Ban pynbeit ïa ki keiñ ko Trai, A Blei jong nga Trai, ban ïalam lynti ïa ki ko Trai ba kin tip ïa kata ka lynti ka jong me kaba me kwah ïa ki ba kin im. A Blei nga aiti noh ïa lade ha ki kti Blei kiba don bor jong me, ba nga synreit ruh ïa ka snam ka jong me Trai ha kawei pa kawei ka kamra, A Blei, kaba ki briew ki jong me ki shong ban sngap ïa ka ktien ka jong me Trai. Bad ka jingkhiah ka jingpyllait ka tuid sha ki Trai, bad ka ktien ka jong me Trai kan ym wan phai thylli ko Trai khlem da pyndep noh ïa kata kaba me la thmu, A Blei jong nga, sha ki briew ki jong me Trai. Ka burom, ka jingnguh, ka jingïaroh baroh nga ai sha me Trai. Khublei shibun ko Mynsiem Bakhuid ba me pynsleh ïa kane ka ktien bad me phah ïa ka ban pynkhiah, me pyndap ïa ki briew jong me da ka bor ka jong me keiñ Trai. Ngin ïohi ki jingïohi kiba thymmai, A Blei, ki jingpynpaw kiba thymmai da ka ktien ka jong me. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai, nga ainguh ïa kine baroh. Amen. Ka khubor kaba ngi kwah ban ïakren ha kane ka por kaba mynta ka dei keiñ, kumno ngin bat, kumno ngin pynneh bad pynsah ïa ka jingsuk kaba shisha ha ka dohnud ka jong ngi, ha ka jingim kaba man la ka sngi. Lehse mynta bun sien ngi kum ki briew ngi long kiba tlot. Don ki por kiba ngi la pdiang ïa ka jingsuk ka jong U Blei, don ka por tang hapoh shi kynta ka khmat jong ngi ka la noh liaw. Hynrei ha kane ka por kaba mynta ngi kwah keiñ ba ngin ïeng ha kane ka ktien ka jong U Blei khnang ba ngi lah ban pynsah, ban bat ïa kata ka jingsuk kaba U Blei u kwah ban ai ha ngi. Ka Baibl ka kren shai naduh ka kitab kaba rim ba U Blei keiñ u kwah ban ai ïa ka jingsuk kaba shisha ha ka jingim ka jong ngi, ym dei tang ha ki por ki por lane da ki samoi, ha ki aïom, hynrei man la ka sngi, man la ka kynta, man la ka khyllipmat. Bad U Blei keiñ u ong ha ka kitab Jingkheiñ, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 22 haduh kaba 26, U Blei u hukum ïa u Moses, u ong kumne: To kren ha u Aron bad ha ki khun shynrang jong u da kaba ong, kumne phin kyrkhu ïa ki khun Israel. Kumne phin kyrkhu ïa ki khun Israel da kaba ong ha ki, U Trai un da kyrkhu ïa me bad un da sumar ïa me. U Trai un da tyngshaiñ noh ïa la ka khmat halor jong me bad un da leh isynei ïa me. U Trai un da kyntiew ïa la ka khmat halor jong me bad un da ai ka jingsuk ïa me. Bad un da ai ka jingsuk ïa me. Kata dei ka ktien ka jong U Blei kaba U Blei u kwah ïa ki briew ki jong u ba kin kren sha ki khun Israel, sha kita ki briew kiba u la jied keiñ, ba kin kren ïa ki kyntien jong ka jingsuk, ba kin kren ïa ka jingsuk sha ka jingim ka jong ki. Bad nga ruh hangne keiñ kum ka shakri kaba rit eh ka jong U Trai, nga kwah ban kren ïa kane ka jingsuk ha ka jingim jong phi iwei pa iwei kiba sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ym tang kata, hynrei ka Baibl keiñ ha ka Testament kaba thymmai, U Jisu ruh hi keiñ da lade u kren ïa ka jingsuk sha ki synran ki jong u. U ong keiñ ha ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 27, u ong kumne ïa ki synran ki jong u: Ïa ka jingsuk nga ïehnoh ha phi, ïa ka jingsuk jong nga nga ai ha phi, ym kumba kata ka pyrthei ka ai, nga ai ma nga ha phi. Nga ai ma nga ha phi, ong U Jisu. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi lymne wat sheptieng. Kita ki dei ki kyntien ki jong U Jisu shuwa ba un leit sha bneng, shuwa ba un shah halor ka diengphna, bad ba un ïap, bad ba un mihpat, ba un leit sha U Kpa jong u, sha U Kpa jong u uba ha bneng. Bad kane dei ka mon ka jong U Blei keiñ, ba U Blei u kwah ïa ngi keiñ ba ngin dap da ka jingsuk ka jong u. Kane ka jingsuk kaba ngin ïakren ha kane ka por kaba mynta, ka dei kane ka jingsuk kaba U Jisu keiñ u ong ba ym dei ka jingsuk kaba ka pyrthei ka lah ban ai, hynrei dei tang U Jisu uba lah ban ai ïa kane ka jingsuk. Ka jingsuk keiñ kaba ha ka mynsiem ka jong ngi, ym dei ha ka doh ka jong ngi. Ym dei ka jingsuk keiñ haba ngi ïoh lut ïa kiei kiei baroh kiba ngi donkam, ngi ïoh lut ïa kiei kiei baroh kiba ngi kwah. Kam dei ka jingsuk keiñ kaba ngi shu suk, ym don ei ei ki jingeh, ym don jingïaleh, hynrei ka dei ka jingsuk kaba U Blei u kular ïa ngi keiñ ki khun ki jong u, wat hapdeng ka thma, wat hapdeng ka jingïaleh, wat hapdeng ki jingpang nud jong ka jingim, wat hapdeng ki ummat kthang jong ka jingim keiñ, U Blei u kwah ïa ngi ba ngin don ïa kane ka jingsuk, ka jingsuk kaba maïan, ka jingsuk kaba kynja Blei, ka jingsuk kaba kyntang, ka jingsuk kaba kyrpang, kaba U Trai u kwah ban ai ïa phi hapdeng ki jingïaid lynti kiba bun jong ka jingim keiñ. Ïa na ka bynta kita ki khun ki jong u kiba la ithuh ïa u, kiba la long, la kloi ban pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim jong phi. Ha kane ka por kaba mynta, shuwa ba ngin leit shaphrang shuh shuh sha ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ban wanrah ïa kane ka jingmut kaba mut aïu kane ka jingsuk. Ha ka kyntien Hebru, ka jingsuk ki ong ïa ka shalom. Shalom. Bad phi tip ki Jiw keiñ ki ju khublei iwei iwei da kaba ki pyndonkam ïa kane ka kyntien shalom. Kane ka kyntien shalom ka kren ïa kata keiñ ka jingdap biang. Ka kren ïa kata keiñ ka jingim kaba dap kyrhai, ïa ka jingim kaba khiah khran ha ka mynsiem, ka jingim kaba khiah khran ha ki jingmut, ki jingpyrkhat ki jong ngi, ha ka jingim ka jong ngi, kaba wanrah ruh ïa ka jingkhiah ha ki met ki phad jong ngi. Kata ka dei ka jingsuk shalom kaba ka ktien jong U Blei ka kren ha kane ka por kaba mynta. Ka dei keiñ kata ka jingjahthait ka dohnud, ka jingskhem ha ka jingim. Mo, ngi lah ban ong ïa ka ha ka kyntien phareng, the inner completeness, wholeness, security, well-being. Kata dei ka ktien kaba i kwah ban ïakren bad phi ha kane ka por mynta. Kata ka jingdap biang kyrhai jong kaba jylliew ka dohnud ka jong ngi. Kata ka jingsuk keiñ kaba palat ka jingshemphang kaba u Paul keiñ u kren sha ki bangeit ha ki Nong Philippi ka lynnong ba 4 ka dkhot kaba 7. Ka jingsuk kaba palat ïa ka jingshemphang kaba kane ka jingim briew jong ngi kam lah ban sngewthuh lut. Hynrei ka dei kata ka jingsuk kaba ngin sa nang ïakren shuh shuh ha kane ka por kaba mynta, ka jingsuk kaba maïan. Haleluia. Bunsien ngi kum ki briew ngi koit ngi khiah hooid ha ka met ka jong ngi, hynrei ki jingmut jingpyrkhat jong ngi ki pang. Ka mynsiem jong ngi ka pang. Ki jingmut jong ngi ki kulmar. Ngi kren kulmar. Ngi leh kulmar. Ïa lehse ki don ki jingïakynduh ha ka jingim ka jong ngi kaba ïa lehse ngim nang shuh ban kren ei ei. Ngim nang shuh ban leh ei ei. Namar kita ki jingïakynduh kiba bun ha ka jingim ka jong ngi. Bad ngi duh noh ïa kane ka jingsuk ka jong U Blei kaba u kwah ban ai ha ngi ha kane ka por kaba mynta. U kwah ban ai ha ngi man la ka sngi, ym dei tang ha ki aïom, ym dei tang ha ka por ka por, hynrei man la ka khyllipmat U Blei u kular keiñ ban ai ha ngi ïa ka jingjahthait, ban ai ha ngi ïa ka jingsuk. Kata ka dei ka jingim kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin im. Khnang ba ka pyrthei keiñ kan ïohi, kan ithuh ïa ngi ba ngi dei ki khun ki jong u. Khnang ba ngin long kita ki briew keiñ kiba ïapher na kiwei pat. Ba ngi dei ki khun ki jong U Blei, ngi dap da ka jingsuk ka jong U Blei keiñ, ka jingsuk kaba maïan, ka jingsuk kaba kyrpang. Don shibun kiei kiei kiba tuh noh, kiba lute noh ïa ka jingsuk kaba shisha na ka jingim ka jong ngi. Lehse don na pdeng jong phi keiñ kiba duh noh ïa kane ka jingsuk namar ka jingkhuslai jong ka jingim. Ki jingkhuslai kiba bun jait jong ka jingim. Namar ka jingim jong phi lehse ka don hapdeng jong ka jingbymshngaiñ. Ka don ka jingsheptieng ïa ka lawei, lehse phi sheptieng ïa ka lawei ka jong phi. Phim tip aïu kan jia, phi sheptieng ïa ka lawei ki khun ki jong phi. Don ki briew shisha kiba khuslai wat ïa ki ksiew ki jong ki, ki longdien ki jong ki, phi khuslai sat. Lehse don na pdeng jong phi keiñ, phi duh noh ïa kane ka jingsuk namar ba ki don kiei kiei kiba pyntud noh ïa ka jingkyrmen kaba phi kyrmen ha ka jingim ka jong phi. Kumba ong ka kitab Proverb, ka jingkyrmen kaba pyntud ka pynpang ïa ka dohnud. Lehse phi im ha ka por kaba kum kata. La pyntud ïa ka jingkyrmen ka jong phi. Ka pynpang ïa ka dohnud ka jong phi. Bad phi sdang ban artatien ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi sdang ban artatien wat ïa U Blei hi keiñ namar kata ka jingpyntud noh ïa ka jingkyrmen kaba phi don baroh shi katta. Ïoh lehse don kiei kiei kiba katba phi dang khmih lynti ïa kiei kiba sngewtynnat ha ka jingim jong phi. Phi khmih lynti ïa kiei kiba bha hynrei kat kaba jia ki jia tang kiei kiei kibym sngewtynnat. Kiba phim kwah ban ïohsngew. Hynrei nga ong ïa phi keiñ ka don ka khubor kaba bha kaba U Blei u kwah ban leh ha kane ka por kaba mynta. Lehse phi lah ban kylli hato keiñ hapdeng kine ki jingïaleh, hapdeng jong kane ka jingpang dohnud, hapdeng kine ki jingpyntud noh ïa ka jingkyrmen ka jong nga, lah seh ban don ïa kata ka jingsuk ha ka mynsiem, lah seh ban im ryngkat kata ka jingsuk Blei hapdeng kat kane ka jingphaloh jong ka jingim, hapdeng kat kane ka eriong jong ka jingim, hato lah seh ban im, ban ïoh, ban don ïa kane ka jingsuk ka jong U Blei? Bad ka jubab ka long, hooid. Hooid. Hooid ko ki paralok ki jong nga. Hooid ko ki paralok ba ïeit ki jong nga. Lah. Ka long kaba lah ha khmat jong U Blei. Ïoh lehse ha khmat jong phi, phi sngew kaba ym lah hynrei ka lah ban long bad U Blei u jong ngi. U Blei jong ngi u long U Blei jong ka jingsuk, u Syiem jong ka jingsuk. Hynrei ka donkam na ka liang jong ngi keiñ ba ngin leh ei ei khnang ba ngin bat ïa kata ka jingsuk Blei ha ka jingim ka jong ngi. Khnang ba kiei kiei kiba wan ha ka jingim jong ngi, ki eriong, ki jingat phyllung, ki duriaw basaw, ki ka ding, mo, ki jingphaloh, ki jingshlei, kin ym lah ban tuh, ban lute ïa kata ka jingsuk ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Kaba nyngkong nga kwah ban wanrah ha kane ka por kaba mynta, ngan ong ïa phi, ko ki paralok, ko ki parabangeit, shaniah ha U Blei. Ïa lehse phin ong ïa nga, ngi tip bha ïa kata ban shaniah ha U Blei, ka suk ban kren ïa ka ha ka por keiñ ba ka biang ka jingim. Ha ka por ba kiei kiei baroh ki biang ha ka jingim. Hynrei kumno ha ka por jong ki jingat phyllung, kumno ha ka por jong ka jingkhuslai, kumno ha ka por jong ka jingduh jingkyrmen, hato phi lah ban shaniah ha U Blei? Kane ka dei ka jingkhot, ka challenge ïa ngi keiñ ki khun ki jong U Blei, ïa ngi kiba sngap ïa kane ka ktien kaba mynta. Ka dei ka jingkhot ïa ngi ba wat hapdeng ki eriong, to ngin shaniah ha U Blei u jong ngi. To ngin shaniah ha U Blei u jong ngi. Lada phim don shuh da kawei pat ka lad, shaniah ha U Blei u jong phi. Shaniah ïa ka ktien ka jong u. Snoh ha ka ktien ka jong u. Namar ka Baibl ka ong ba ki kular ki jong u, ka ktien ka jong u keiñ ka long hooid bad amen. Kam pat kylla. U Jisu u ong ba wat tang kawei ka kyntien ruh keiñ kan ym leit noh. Hynrei yn pyndep ïa ka, ïa kaei kaba U Trai u la kular. Bad ïa kaba U Trai u la kular, u don ruh ïa ka bor ban pyndep ïa ka. Haba ngi keiñ ngi shaniah ha U Blei. Sa shisien ngan ong, lada phim don shuh da kawei pat ka lad, phim don shuh da kawei pat ka lynti, nga khot ïa phi, shaniah ha U Blei. Shaniah ha U Blei jong ngi, U Jisu Khrist, bad phin ïohi ïa ka jingsuk kaba shisha. Namar u ong, wat khih khuslai ha ka dohnud ka jong phi, to ngeit ha U Blei, to ngeit ha nga ruh, ong U Jisu ïa ki synran ki jong u ha ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba nyngkong. Wat khih khuslai ha ka dohnud ka jong phi, ong U Jisu. To ngeit ha U Blei, to ngeit ha nga ruh. Shu ngeit, shu shaniah ha U Blei. Namar balei? Ka Baibl ka ong shuh shuh ha ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 28, ba kiei kiei baroh, baroh, baroh ki ïatrei lem ban pynbha ïa kita kiba ïeit ïa U Blei, kita kiba u la khot, kita kiba u la jied. La ka long kiei kiei kiba phim sngewtynnat, la ka long kiei kiei kiba phi sngewtynnat, la ka long kiei kiei kiba phim mon, la ka long kiei kiba phi mon, hynrei kein kiei kiei baroh ki ïatrei lem ïa ka ban pynbha ïa ngi. Hato balei ngim shu shim ïa kane ka ktien ka jong U Blei ban shu ong, Trai, pleng, nga ïoh ïa kane ka jingpynpaw kaba thymmai na ka ktien ka jong me ha kane ka sngi kaba mynta, ba kaei kaei baroh, kiei kiei baroh ki ïatrei lem ban pynbha ïa nga. Ym don kaei kaei ruh kaba U Blei u thmu ban pynsniew ïa ngi. Namar u la ong kein ba nga don ïa ka jingthmu, ka jingthmu jong ka jingsuk kein, ka jingthmu jong ka jingsuk, kaban pynbha ïa phi, kaban ai jingkyrmen ïa phi ha ka por jong ka jingduh jingkyrmen, ong ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 29. Ki jingthmu jong ka jingsuk kein, ong U Trai. U Trai un ym thmu ei ei ruh em kaba pynmong ïa phi, kaba pynmynsaw ïa phi, hynrei u thmu ïa kiei kiei kiba ai jingkyrmen ïa phi, kiba pynbha ïa phi, kiban tei ïa ka jingim jong phi kein, kiban kyntiew ïa ka jingim ka jong phi. Shuh shuh ka Baibl ka ong kein ha ka kitab jong u Isaïah, ka lynnong kaba 26, ka dkhot kaba 3 bad kaba 4. Sngewtynnat, sngewhun, sngewnguh ïa U Blei namar kane ka ktien ka jong u. Met bat ha ka jingsuk bajanai. Amen. Ka jingsuk bajanai. Haleluya. Ïa uba pynneh la ka jingmut ha me. Ïa uba pynneh ïa ka jingmut ha me, naba u shaniah ha me. To shaniah ha U Trai junom, namar U Trai Jehobah don u mawsiang bymjukut. U Trai Jehobah long u mawsiang bymjukut, ba ym don eriong ba lah ban pynkhih ïa u. U long u mawsiang uba skhem, u mawsiang bymjukut. Shuh shuh ka Baibl ka ong ha ki kitab Jeremiah, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 7 bad kaba 8. To ngin ïa pule bad nga. Jeremiah ka lynnong kaba 17. Haleluya, ngi ainguh ïa U Blei namar u phah ïa ka ktien ban pynkhiah ïa ngi. Amen. Haleluya. Ka Baibl ka ong kumne: Suk uta u briew uba shaniah ha U Trai. Suk uta u briew uba shaniah ha U Trai, bad uba ka jingshaniah jong u long ha U Trai. U shaniah ha U Trai, ka jingshaniah jong u long ha U Trai, naba un long kum u dieng ba thung hajan ki um, bad ba pur ïa la ki thied hajan ka wah, bad un ym sheptieng haba ka wan ka jingshit. Hynrei ka sla jong u kan long jyrngam, bad ha ka snem ba rang ryngkhiang un ym sumar khuslai lymne un ym pep ban seisoh. Woo, haleluya. Ngi ainguh ïa U Blei namar kane ka ktien. Shim ïa kane ka ktien, bam ïa ka, pynkdang ïa lade da kane ka ktien ka jong U Blei. Bsa ïa lade da kane ka ktien ka jong U Blei. Pyrkhat ïa ka synñia sngi. Bat ïa ka, mutdur ïa ka, ïeng halor jong ka. Haba phi thiah phi shong, ïeng ha kane ka ktien jong U Blei, kam kynti ïa kane ka ktien jong U Blei. Ba u ong, suk uta u briew uba shaniah ha U Trai. Namar ba ha ka snem ba rang ryngkhiang un ym sumar khuslai lymne un ym pep ban seisoh. Bun na ngi ki Khristan, wat ma nga ruh nga shem. Don ki por shisha kiba ngi ïeng ngi sngew kumba ngi don hajrong. O, ka khmat jong ngi ka phuh sap rkhie. Hynrei kein don ka por ba ka khmat jong ngi ka noh liaw. Ki briew ba ki peit ïa ngi ki ïohi ïa kata ka jingkhuslai ha ka khmat ka jong ngi, hynrei U Blei um kwah ïa ngi ban long kumta. Um kwah ïa ngi ba ngin long kumta. Long katba long, jia katba jia. Wat ha ka snem kaba rang rkhiang, wat ha ka snem sniew lah ban ong kein, ngin ym sumar khuslai, ba ngin ym pep ban phuh, ngin ym pep ban seisoh, ngin ym pep kein ba ngin seisoh na ka bynta U Trai. Bad hangta phin ïohi kein ba yn pynïapher ïa ngi, ba ïa ngi kein ba ngi dei ki khun jong U Blei. Bad ki briew kin khot ïa ngi kaba suk, kumba ki briew ki khot ïa ka Mary kaba suk. Kaba suk, namar balei? Ba ngi don ïa ka jingsuk Blei. Haleluya. Kata dei ka jingim kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin im. Kam pher katno phi la duwai, katno phi la shakri ïa U Trai, katno phi la leh ei ei na bynta U Trai kein, hynrei lada ngim nang ba ngin ïeng ha ka ktien ka jong U Blei kein, nga ong ïa phi kein, ngi duhnong. Ngi duhnong lada ngim nang ba ngin bat ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad kan pynpep ruh ïa ngi ba ngin seisoh khamtam ha ki nemsniew, ha ki por kiba rang rkhiang. Ka ktien jong U Blei balei ka kren kumne, namar balei? Ka tip. U Blei u tip ba ki don ki por shisha kiba ngi ïakynduh ïa kita ki por jong ka jingrang rkhiang jong ka jingim. Ki por jong ka jingeh, ki por jong ka jingjynjar, U Trai u la dep tip lypa ba ngi don ïa ki por kiba kum kita. Dei na kata ka ong ïa ngi kein ba wat hapdeng jong ka jingrang rkhiang, wat hapdeng jong ki nemsniew, ngan ong ïa phi, ngin ym sumar khuslai lymne ngin ym pep ban seisoh. Haleluya. Nga pyllait luid ïa ka ktien ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Pdiang ïa ka, bam ïa ka, pynkdang ïa ka, phin long kiba la kyrkhu ha kane ka sngi kaba mynta. Phin ym long shuh kumjuh. Ka khmat jong phi kan ym noh liaw shuh da lei lei ruh em, hynrei man ka khyllipmat kein phin dap da ka jingsuk ka jong U Khrist. Man ka khyllipmat phin dap da ka jingsuk ka jong U Blei. Haleluya. Shuh shuh ka Baibl ka ong ha ka Gospel ka jong u Mathaios. To ngin pule, ïa lehse kein ka dei ka ktien kaba phi sngewsuk, phi ju tip bha ïa ka. Hynrei nga kwah ïa ka, nga kwah ba phin da bam ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ba phin da bam ïa kane ka ktien jong U Blei. Phin pynkdang ïa lade da kane ka ktien jong U Blei. Bsa ïa lade da kane ka ktien ka jong U Blei. Bad phin ïohi ïa kiei kiei ba khraw. Phin ïohi ïa kiei kiei kiba thymmai. U Jisu u kren, u ong kumne. Mathaios ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 27 haduh 34, ngan pule ïa ka. Haleluya. Uno te na phi, haba u da khuslai ruh, uba lah ban pyntam shipruh ïa la ka rynïeng? Ong U Jisu, balei ba phi khuslai shaphang kaba kup ruh? To pyrkhat ïa ki tiew lili ka ryngkew, katno ki manbha. Amen. Kim trei lymne kim thir. Haleluya. Hynrei nga ong ha phi ba wat u Solomon ha ka burom jong u baroh um shym la kup kum uwei na kine. Um shym la kup u Solomon uba dap da ka spah, da ka nam, hynrei um shym la kup ïa kane ka burom kaba U Blei u pynkup ïa ki tiew lili kiba khlem trei, kiba khlem thir, hynrei kiba shu ap ba yn pyndap ïa ki da ka burom ka jong U Blei. Kiba shu ap ba yn pynkup ïa ki da ka burom ka jong U Blei. Lada U Blei te u pynkup kumta ïa u hur ryngkew, uba mynta u long lashai te la bret ha ka lawar ding, kaba katno tam ïa phi, a phi kiba rit ka jingngeit. Ki tiew lili ki shu ap ïa U Trai ba un pynkup ïa ki da ka burom ka jong u. Katno tam ma phi, ko ki paralok ki jong nga. Katno tam ma ngi kiba u la shna da ka kti ka jong u hi kein, kiba u la shna da ka kti Blei ka jong u hi. Namar kata, wat khuslai da kaba ong, kaei ngan bam, lane kaei ngin dih, lane kaei ba ngin kup. Namar ïa kita kiei kiei baroh ki Jentil ki ïawad. Naba U Kpa jong phi uba ha bneng u tip ba phi donkam ïa kine kiei kiei baroh. U Kpa jong ngi u tip ba ngi donkam ïa kine kiei kiei baroh. Hynrei kaei ba phi dei ban leh, phin wad shuwa ïa ka hima U Blei bad ïa ka hok jong u, te ïa kine kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. Namar kata, wat khuslai na ka bynta ka lashai, naba kata kaba lashai kan khuslai na ka bynta la ka jong hi, la ka sngi ka biang, la ka jong kaba sniew. Ngim donkam ban khuslai. Namar balei? Ba U Trai u tip ïa ngi ba ngi donkam ïa kine kiei kiei baroh. Hato kam dei ïa ngi ba ngin bsa ïa lade na kane ka ktien jong U Blei? Hato kam dei ïa ngi ba ngin ïeng halor kane ka ktien ka jong U Blei, ba ngin ym shah shukor ha u Soitan bad ha ki sur kiba bun jait kiba ban pynpasiaw ha ki shkor ki jong ngi kein, ban pynbakla ïa ngi, ban pynsngewsih ïa ngi, ban pynkulmar jingmut ïa ngi? Hynrei nga khot ïa phi kane ka por, bam ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Bam ïa ka haduh ba phin da kdang. Wat nym long tang ki nongpule ïa ka, hynrei bam ïa ka, pynkdang ïa ka. Bsa ïa lade da kane ka ktien ka jong U Trai. Haleluya. Nga tip ba phin ym long shuh kumjuh. Nga tip ba phin ym long shuh kumjuh naduh kane ka khyllipmat ba kane ka ktien ka jong U Blei kan pyndep ha ka jingim ka jong phi. Kaba ar, kaba nga kwah ban wanrah ha phi kane ka por kaba mynta ka long, wat nym khuslai ïa kiei kiei baroh, hynrei ïai mut brai ïa kiei kiei kiba haneng, ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem, kumba ka ong kane ka ktien jong U Blei, to phin ïa wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei. Namar ba ïa kiei kiei baroh, ïa kita kiei kiei baroh kiba ngi donkam, yn sa ai lang tam ha phi. U Blei un ai tam wat ïa kata kaba phi donkam. Namar phi la wad shuwa ïa ka hima ka jong u. Namar phi la ïai mut brai ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Sngewnguh ïa U Blei namar kane ka ktien ka jong u na ka shithi jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 6. Nga sngewbang ban pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Rom 8:6. Namar ka jingïai mut brai ka jong kata ka doh ka long ka jingïap. Sngew shyrkhei. Ka jingïai mut brai jong kata ka doh ka long ka jingïap. Hynrei ka jingïai mut brai ka jong kata ka mynsiem ka long ka jingim bad ka jingsuk keiñ. Haleluya. Ka jingïai mut brai jong kata ka mynsiem ka long ka jingim, ka long ka jingim, ka ai jingim, ka ai jingim ïa ngi bad ka ai jingsuk ïa ngi keiñ. Kumta nga khot ïa phi kane ka por, ïai mut brai ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem, ïa kiei kiei ki jong kane ka mynsiem, ym dei ki jong kane ka doh. Pynkdang ïa lade ïa kane ka mynsiem. Mut brai ïa kiei kiei kiba kane ka mynsiem jong phi ka donkam, ym dei ïa kiei kiei kiba kane ka doh jong phi ka donkam. Kata dei ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kaba mynta. Namar ka jingïai mut brai ïa kiei kiei jong kane ka doh ka wanrah tang ka jingkulmar ha ka jingim ka jong phi. Ka wanrah tang ka jingkhuslai. Ka wanrah tang ka jingshah shukor, ngan ong ïa phi. Hynrei U Blei jong ngi keiñ, ngan ïathuh ïa phi, um long U Blei uba kulmar jingmut. U Blei jong ngi, ong ka ktien ka jong U Blei, u dei U Blei jong ka jingsuk. Ong u Paul sha ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 33. He is a God of peace. He is not a God of confusion. U Blei jong ngi um long U Blei uba kulmar jingmut. Hynrei u dei U Blei uba dap da ka jingsuk. Bad u la shna, u la thaw ïa nga bad ïa phi ha ka dur ka jong u hi keiñ ba ngin long ki briew kiba dap da ka jingsuk. Hato phim shu bat ïa kata ka ktien ha kane ka por kaba mynta? Hato phim shu snoh ha ka? Ba ong Trai, pleng naduh kane ka sngi nga kut jingmut ba ngan ïai mut brai ïa ka jingdonkam jong kata ka mynsiem, ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem, ym ïa kiei kiei kiba kynja doh, kiba pynkhuslai ïa nga. U Jisu u ong shuh shuh ha ka gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 34. To sumar ïa lade ïoh kumno kumno. Sumar bha ïa lade ïoh kumno kumno ba ki dohnud jong phi kin sngewkhia da kaei? Da kaba bam lalot. Ïoh ki dohnud jong ngi kin sngewkhia da kaba bam lalot. Kaba ar, ïoh ki dohnud jong ngi kin sngewkhia da ka jingbuaid. Kane kam kren tang ïa ka jingdih kiad, hynrei ka jingbuaid spah, ka jingbuaid nam, ka jingbuaid burom, ka jingbuaid ha ka jingmlien basniew, ka jingbuaid bor. To sumar ïa lade ïoh kumno kumno ba ki dohnud ki jong ngi keiñ kin sngewkhia da ka jingbuaid ba bun jait jong ka jingim, da ka jingkhuslai pyrthei. Bad da kata ki jingkhuslai kiba bun jait. Bad ba kata ka sngi ka jingwan ka jong U Trai kan lap kyndit ïa phi kum ka jingriam. To ngin sumar bha ïa lade ba ngin pynthikna ïa lade, ngin kynther noh na kane ka dohnud ka jong ngi ïa kata ka jingbam lalot, ka jingkwah lalot, ïa kata keiñ ka jingbuaid spah, ka jingbuaid nam, ka jingbuaid burom, ka jingbuaid bor, ïa ka jingbuaid ïa kiei kiei ba sniew, ïa ka jingbuaid ïa ka jingleh ki kam kiba awria. Ngan ong ïa phi, ïa ka jingdih buaid, ïa ka jingdih kiad. Ngin ym ailad ba kan don ha ka dohnud ka jong ngi. Hynrei ka ngin kynther noh ïa kita ki jingkhuslai ba kynja pyrthei baroh, khnang ba haba U Trai un wan, ngin ïoh ban leit bad u sha kiba bymjukut, sha kiba bymjukut. Ngin ym pynsep ei ïa ka jingshakri Blei ka jong ngi da kaba ngin miss lane ngin ym ïoh bynta ha ka jingwan shaw noh ka jong U Jisu ïa la ka balang, ïa ki riewkhuid kiba don ha kane ka sla pyrthei. Kata ka dei ka jingkyrmen ka jong ngi. Wat hapdeng jong ka jingkhuslai, hapdeng jong ka jingeh, ka Baibl ka kren shai ba ki jingjynjar ba sting jong kane ka pyrthei kim long ei ei ruh em keiñ ban ïanujor bad kata ka burom kaba U Blei keiñ u pynkhreh na ka bynta jong ngi. Haleluya. Haleluya. Ki jingjynjar jong kane ka pyrthei ki long kiba sting. Kim lah ban nujor ei ei ruh em keiñ bad kata ka burom kaba U Blei u don na ka bynta jong ngi. Amen. Amen. Hato phim shu snoh hangta? Hato phim shu kdup ïa U Trai ban ong, Trai, nga ainguh ïa me. Pleng, nga ju khuslai ïa kane ka jingim, hynrei pleng kane ka jingkhuslai, kine ki jingjynjar kim long ei ei ruh em bad kata ka jingim kaba me pynkhreh na ka bynta jong nga, bad kata ka burom kaba nga don bad me sha kiba bymjukut. Kata dei ka jingpyntngen kaba bunsien ma nga bad ma ngi keiñ ngi mad hapdeng jong ka jingjynjar. Haleluya. Bad kaba lai kaba nga kwah ban wanrah hapdeng jong phi ha kane ka por kaba mynta, hun ha kiei kiei kiba U Blei u la ai ha phi. Wat nym khuslai. Hun ha kiei kiei kiba U Blei u la ai ha phi, ong ka ktien ka jong U Blei. U Paul u thoh sha u Timothi, une u samla uba shakri ïa U Trai, u thoh ïa kane ka shithi kaba nyngkong ka jong u ha ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 6 ter ter. Sngap, ngan pule ïa ka. Hynrei kata ka jingriewblei lem bad ka jingsngewhun, ka jingriewblei lem bad ka jingsngewhun ka long kaba myntoi kaba khraw. Ka long ka jingmyntoi kaba khraw. Kaba mut, lada ngim don ïa ka jingsngewhun, ka jingriewblei jong ngi keiñ kam long kaba myntoi. Kam myntoi ei ei ruh em. Ka don ka por ba ngi noh liaw, ka don ka por ba ngi khñium, ka don ka por ba ngi ud, ka don ka por ba ngi kylli jingkylli ïa U Blei. Hynrei ka jingriewblei ryngkat ka jingsngewhun ka long kaba myntoi. Ka long kaba myntoi. Ka pynkhreh ïa ngi ïa kane ka jingim kaba mynta. Ka pynkhreh ïa ngi ïa ka jingim kaban sa wan bad U Trai. Haleluya. Haleluya. Hato ngin shu pynlut ïa ka por jong ngi? Hato ngin shu pynsyrwa ïa ka por ka jong ngi keiñ da kaba ngin khuslai, da kaba ngin khñium, da kaba ngin ud ha kane ka jingim? Katba phin nang ud, ngan ong ïa phi, kata ka jingeh kin nang wan. Nga ong ïa kane lyngba ki jingïashem, lyngba ki personal experience kiba nga ïakynduh ha ka jingim ka jong nga. Katba nga dang khñium, kata ki jingeh ki nang wan. Hynrei ka khyllipmat kaba nga ainguh ïa U Blei, ka khyllipmat kaba nga ong ïa U Trai, kiei kiei baroh ki jia ban pynbha ïa nga. Bad hangta nga ïohi ïa ki kambah, nga ïohi ïa ka jingkhraw ka jong U Blei. Ngam donkam ba ngan pan, hynrei U Trai u tip ïa kiei kiei baroh kiba ngi donkam. Phim donkam ban pan, phim donkam ban khuslai, hynrei keiñ ngeit ha u, shaniah ha u. Snoh ha ka ktien ka jong u, ïai mut brai ïa kiei kiei ba kane ka mynsiem ka jong phi. Pynsngewbha ïa lade ha U Trai, pynkhreh ïa lade ban ïashem bad u. Hangta phin ïohi keiñ ïa kiei kiba khraw, kiei kiba phylla, kiba phim pat ju mad mynno mynno ruh keiñ ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Haleluya. Ka Baibl ka ong, u Paul u ïathuh shaphang ïa lade ha ki nong Philippi ka lynnong ba 4 ka dkhot kaba 11, u ong, nga la nang ha ki por baroh, la ka dei ha ki por kiba kyrduh, la ka dei ha ki por kiba pahuh, ba ngan sngewhun ha kaei kaba U Blei u ai ha nga. Ngan sngewhun la nga kyrduh, la nga pahuh, nga sngewhun namar ba U Trai u don ryngkat bad nga. Nga im ïa kata ka jingim ba nga hun ha kiei kiei baroh kiba U Blei u ai ha nga, ong u Paul. Nangta u Paul u kyntu ïa ki bangeit Ha ka shithi sha ki nong Hebru ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 5, u ong, to long kiba lait na kaba ïeit sbai. Haleluya. To ngin ïa pule bad nga Hebru 13, ka lynnong, ka dkhot kaba 5. To long kiba lait na kaba ïeit sbai da kaba sngewhun bad kita kiei kiei kiba phi don. Namar u hi u la ong, ngan ym ïehnoh ïa me da lei lei, lymne ngan ym lyndet ïa me da lei lei. Ba kumta da ka jingsngew shlur bha ngi ong, U Trai u long u nongïarap jong nga. U Trai u long u nongïarap jong nga. Ngan ym sheptieng u briew un leh aïu ïa nga. Kata dei ka ktien ka jong U Blei. To ngin sngewhun haba ngi pahuh, to ngin sngewhun haba ngi kyrduh, kumba une u shakri jong U Trai u la pyntreikam, u la leh ha ka jingim ka jong u. Shuh shuh U Jisu u ong ha ka Gospel jong u Lukas ka lynnong ba 3, ka dkhot kaba 14. Hun bad ka bainong kaba phi ïoh. Wat nym bam klop, hynrei hun bad ka bainong kaba phi ïoh. Lada phi ïoh bainong khyndiat, hun hangta. Amen. Lada phi ïoh bainong shibun, hun hangta. Wat nym kwah lalot shuh shuh. Hun hangta. Nga sngew ïeit, nga sngew bang ban pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba u Paul u mention ha ka shithi kaba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 15, u ong kumne. Namar uta uba lum bun um shym la don tam. Haleluya. Uta uba lum shibun, uta uba ïoh shibun, uta uba kynshew shibun um shym la don tam. U ïoh shibun, u kynshew shibun da ka jingtip ka jong U Trai. Namar U Trai u tip ba u donkam. Bad uta uba lum khyndiat, uta uba ïoh khyndiat, uta uba kynshew khyndiat, uta ruh um shym la duna ei ei ruh em, ong ka ktien ka jong U Blei. Pule ïa ka. Ka shithi kaba ar ka jong u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 15. Uta uba kynshew shibun, u kynshew da ka jingtip ka jong U Trai. Amen. Haleluya. Namar ba U Blei u ong, long ma phi kiba pdiang ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai, khnang ba phi lah ban long ka jingkyrkhu sha kiwei pat. U Blei u pyndonkam ïa kiba kum kita ki briew ba phi pdiang shibun ka spah, phi pdiang shibun ka jingdon jingem, ym dei na bynta jong phi, hynrei ban kner sha kiwei pat keiñ ban long ka jingkyrkhu ïa ki. Haleluya. Ba don hapdeng jong phi keiñ U Blei um pat ai shibun ïa phi, lehse ka sa don ka por ban ai ïa phi shibun. Lada phi kynshew tang khyndiat ruh ngan ong ïa phi, phin ym duna ei ei ruh em. Haleluya. Hato phim sngewhun, hato phim sngew ïeit ïa U Blei? Kat kane ka kular kaba U Trai u la ai, sa kaei pat keiñ ngin khuslai, sa kaei pat keiñ ngin pan, sa kaei pat keiñ ngin ong sha u, sa kaei pat keiñ ngin khñium, sa kaei pat keiñ ngin kylli jingkylli ïa U Trai. Kat kane ka kular kaba U Trai u la ai. Lada phi lum khyndiat ruh, phin ym duna ei ei ruh em. Kaba khyndiat jong phi ka man bun. Ki ar tylli ki dohkha bad san tylli ki kpu ki multiply bad ka tam. Namar balei? Ba uta uba don khyndiat ruh keiñ un ym duna ei ei ruh em ha ki kti ki jong U Blei. Haleluya. Sngewbang, ka principle ka jong U Blei kam ïadei bad ngi. Ki jingmut ki jong U Blei bunsien kim ïadei bad ki jingmut ki jong ngi. Ka donkam ïa ngi ban shu ngeit ha u, ka donkam ïa ngi ban shu shaniah ha u, ka donkam ïa ngi ban shu snoh ha ki kular ki jong u, ka donkam ïa ngi keiñ ban shu mut brai ïa kiei kiba kynja mynsiem, ka donkam ïa ngi ban nang beh sha kiei kiei kiba kynja mynsiem, ba ngin ym beh than sha kiei kiba kynja doh, ka donkam ïa ngi ba ngin hun ha kaei kaba U Blei keiñ u la buh ïa ngi. Ba ngin ym ïanujor, ba ngin ym mudui ha U Blei, peit Trai ïa uta me ai kumto, ïa kito me leh kumne, nga kumne, nga shakri ïa me katne, nga ïeit ïa me katne, katne nga pynlut por na bynta ka kyrteng ka jong me, hynrei tang katne. Ngin ym pynsyrwai ka por jong ngi da kaba ngi khñium. Hato ngin ym sngewbang ba U Trai u don kat kane ka kular, ka kular kaba khraw, ka kular kaba don bor. Haleluya. Bad shuwa ba ngan pynkut, nga kwah ban ïathuh ïa phi kumne. Mynne mynstep, dang step U Trai u la kyrsiew ïa nga. Bad U Mynsiem jong U Blei u pynkynmaw ïa nga ïa kawei ka jingjia. Ban ai mynsiem ïa phi. Ka don kawei ka por keiñ, ha kata ka por nga dang khynnah samla. Bad i para khatduh jong nga i la khlad noh na kane ka pyrthei. Bad ngan ong ïa phi keiñ, ka don kata ka jingïam, ka jinglynñiar kaba haduh katta katta keiñ, haba ngi rah ïa ka met ka jong i sha ïing jong ngi. I mei jong nga ïam, i lynñiar, kata ka jinglynñiar kaba ka da sawa ha ki shkor ki jong nga. Ngam tip shuh kumno ban leh, hynrei nga mar ïarung ha kata ka kamra, ong to ngin ïa duwai. Nga buh ïa ka kti ka jong nga ha ka khlieh ka jong i mei, nga duwai, nga beh ïa ka mynsiem jong ka jingsngewsih. Bad mar ïa dep kata ka jingduwai, la ñiad noh ïa kata ka jingsngewsih, la pynkynriah noh ïa kata ka jingïam. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba naduh kata ka khyllipmat ym don shuh mano mano ba ïam, namar balei? Ba ka don ka jingsuk ka jong U Blei wat hapdeng jong kata ka jingeh, wat hapdeng jong kata ka jingduh noh ïa une u para jong ngi uba ngi ïeit eh. Bad ngan ong ïa phi, hynrei ki wan kita ki jing, teng teng nga phohsniew, ki wan kita ki sur kein ki ban pynsngewsih, ki ban khia, ban pynkhuslai haba ngi kynmaw ïa u. Hynrei kaei kaba nga leh, phi tip, don ki por kiba nga ïaid sha rum shaneng, nga ïohi ïa ki khynnah samla kiba kat i para jong nga, ngam ju peit ïa ki. Namar balei? Haba nga peit ïa ki, ka dohnud jong nga ka pang. Ym dei ba nga shun ïa ki, hynrei ngam kwah kein ban ailad ïa kata ka jingkhuslai ba kan wan biang, ba kan visit biang ha ka dohnud ka jong nga. Nga kwah kein ban bret noh ïa kata ka jingkhuslai. Bad don ka por ba nga peit ïa kine ki jaiñ ki nep kiba ki briew ki die kumto ha ki dukan, ki jaiñ jong ki samla shynrang, ka pynpang ïa ka dohnud jong nga. Ngam ju kwah ban peit ïa kita ruh, namar balei? Ba ngam kwah ban entertain ïa kata ka jingkhuslai ba kan wan biang ha ka dohnud jong nga. Hynrei nga ainguh ïa U Blei, U Blei jong ngi kein u long U Blei uba pyndap ïa ngi da ka jingsuk. Bad ngi klet noh ïa kita ki jingkhuslai, u ñiad noh ïa ki ummat ki jong ngi. Bad nga kynmaw mynne mynstep sa kawei ka por, na ka liang jong ka jingïaseng kynthei ki wan ban visit ïa nga katba nga dang ïoh iwei i khun iba nyngkong i jong nga. Nangta ba la ïasyllok ha kata ka por. Bad iwei i longkmie i ïeng i ïasyllok, i kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ba i kren ïa kane kaba U Jisu u ong, ïa ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Kata dei ka longkmie bad ka phla, ka ong, naduh ba i lok jong nga i khlad, ka don ka jingsngewsih ha kato ka khyllipmat, hynrei nga ïoh ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Bad phi tip, ka wan kata ka jingsuk kaba ngam lah ban batai, ka jingsuk kaba palat ïa ka jingshemphang. Haba nga kwah ban khuslai ruh, ngam lah shuh ban khuslai. Namar balei? Ba ka don ka jingsuk ka jong U Blei. Ka don ka jingsuk ka jong U Blei. Bad ngan ong ïa phi ko ki paralok ki jong nga, ki para bangeit baroh, lada ka jingsuk ka jong U Blei ka dap ha ka dohnud ka jong ngi, ngan ong ïa phi kein, phi kwah ban khuslai, phi wad daw ban khuslai, phin ym lah ban khuslai. Namar ka jingkmen ka jong U Trai ka long ka bor ïa ngi. Amen. Ka jingkmen ka jong U Trai ka long ka bor ïa ngi. Bad nga kwah ban kren shi kyntien ha kane ka por kaba mynta, na bynta ki longkmie kiba sah marwei, na ka daw ba ïa lehse u kurim jong phi u la ïehnoh ïa phi. Ngan ong ïa phi ha kane ka por kaba mynta, wat nym khuslai. Wat nym khuslai, namar ba U Blei u tip shaphang jong phi. U Blei jong ngi u tip shaphang jong phi. U long U Blei uba lah halor baroh. U Blei uba lah ban shna pat ïa kata kaba la jot. U Blei uba lah ban pynbha pat ïa kata kaba la sniew. U Blei uba lah ban pyndait pat ïa kata kaba la pait, ïa kaba la pra. U Blei uba lah ban pynïeng pat kein ïa kata kein kaba la kyllon. Ngan ong ïa phi, shaniah ha U Trai. Ngeit ha U Trai da ka dohnud baroh. Bsa ïa ka mynsiem ka jong phi. Wan kham hajan ka jong U Blei. Bad hun ha kaei kaba U Blei u leh na ka bynta ka jingim jong phi. Phin sa ïohi ba ka don ka kambah kaba jia ha ka ïing ka sem ka jong phi. Bad nga da duwai ha kane ka sngi kaba mynta ba U Blei un da restore pat ïa ka longïing ka longsem ka jong phi. Un da pynwan pat ha ka jinglong kawei, un shna, un thaw dur thymmai pat ïa ka longïing ka jong phi, bad phin long ka longïing kaba suk kaba kmen. Phin ym khuslai shuh, U Trai un ñiad ïa ki ummat da kaba u leh ïa ki kam kiba phylla, namar ym don kaba ym lah bad U Blei. Ïoh lehse kane ka por tang kaba U Blei u kwah ban shna ban pynwandur ïa phi. Kane kaba U Blei u kwah ban shu tynjuh ïa kaba jylliew ka dohnud ka jong phi. Kane ka por kaba U Blei u shu kwah ïa phi kein ba phin wan kham hajan jong u. Bad ynda U Blei u la ïohi ba ka la biang, la biang, phi la biang, phi la ïeit ïa U Trai, phi la wan hajan jong u, u la ïoh ïa ka dohnud ka jong phi. Bad hangta U Trai un shna dur pat ïa phi, un shna dur pat ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Ka don ka kambah katba nga nang kren ha kane ka sngi kaba mynta, kaba jia ha ka ïing ka sem ka jong phi, ha ka jingïadei jong phi sha kurim, ha ka jingïadei jong phi bad ki khun ki kti ki jong phi. Haleluya, haleluya. Ngi ainguh ïa U Blei, ngi ainguh ïa U Blei. Tang kawei ka jingpynkynmaw kaba nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ha ka por kaba mynta, nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kaei kaba U Mynsiem jong U Blei u pynkynmaw ïa nga mynne mynstep. Nga kynmaw ïa kawei ka jingïathuh jong uwei u briew jong U Blei. U ong ba ka don kawei ka sngi, dang step i kurim jong i i la ong, peit kpa, ngim don jhur shuh ba ngin song tiffin ïa ki khun sha skul. Ym don shuh, uei uei ruh ym don shuh ban kin rah sha skul. Hynrei kim shym la khuslai. Hynrei ki shu pyntip kein sha u kpa jong ka ïing ba dei u briew jong U Blei. Hynrei kaba sngewphylla ka long ba tang hadien shiphang por, kam pat dei ka por ba kin leit skul, don ba wan ban tied jingkhang ha ka ïing ka jong ki. Bad uta u phan ha ka pla, ba long, pastor, shim une u phan, nga dang shu dep tih, nga kwah ban wanrah ïa phi mynta dang step. Namar balei? Ba U Trai jong ngi u long u Jehovah Jireh. Amen. U nongpyndap ïa ki jingdonkam jong ngi baroh. Ngim donkam ban khuslai kat kata ka jingim ban shu shaniah ha U Trai. Ym tip yn bam da ei, ym tip yn dih da ei, hynrei U Trai u pyndap namar ba u long u Jehovah Jireh. U phah ïa ki briew ba kin leh kumno, ba kin wan kein ban ïashem bad ki jingdonkam ki jong ngi. Bad kane ka por shuwa ba ngan pynkut, lehse don na pdeng jong phi kane ka por kaba mynta phim pat ju mad ïa kane ka jingsuk, namar balei? Ba phim pat ai jaka ïa U Jisu Khrist ha ka dohnud ka jong phi. Nga khot ïa phi, pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud jong phi, namar ba u long u Syiem jong ka jingsuk. Phin ym ïoh jingsuk shawei pat, phin ym ïoh jingsuk ha ei ha ei ruh, hynrei dei tang ha U Jisu phin ïoh ïa ka jingsuk kaba shisha. Khot ïa u, ong, Jisu, wan ha ka dohnud jong nga. Nga kylla kaba mut, nga jied ban shakri ïa me, nga jied ïa me kum u nongpynim jong nga ha kane ka sngi kaba mynta. Pynkhuid ïa nga da ka snam ka jong me, pynlong ïa nga u khun, pynlong ïa nga ka khun jong me, bad ngan im ïa ka jingim kaba thymmai. Bad ba phi duwai ïa kane ka jingduwai da ka jingngeit, U Trai u wan shong ha ka dohnud jong phi. Bad phin ym long shuh kumjuh, phin long ki briew kiba thymmai. Ïa don na pdeng jong phi, phi la ju mad ïa kane ka jingsuk, hynrei namar ba phi la phai lyndet noh na U Blei, ka don ka jinglynga, ka don ka jingïaleh, ka don ka jingpait jingpra, ka jingpait lieng ha ka jingim ka jong phi. Phim don lynti shuh da kawei pat, hynrei nga ong ïa phi, shaniah ha U Blei, wan pat, phai khmat pat sha U Blei jong ngi, uba dap da ka jingisynei, uba dap da ka jingai ei, u khot, ko kiba phai dien, wan sha nga, ngan pynkhiah pat ïa ka jingphai dien ka jong phi. Bad ba phi leh ïa kata, ong, Jisu, nga wan sha me. Sa shisien pat shna pynwandur ïa nga. Sa shisien pat Trai, nga aiti ïa la ka jong ka jingim sha me. Bad ba phi duwai ïa kane ka jingduwai, U Trai un shna ïa phi, phin long jingthaw, phin long ka jingthaw kaba thymmai. Haleluya. Bad sa tang kawei nga kwah ban ong ïa phi kane ka por kaba mynta, don na pdeng jong phi, phi im ha ka jingsheptieng. Lehse phi sheptieng palat ïa ka jingpang ha ka met ka jong phi kein. Bad ngan ong ïa phi, da kaba phi sheptieng kein, phin ym ïoh ïa ka jubab. Hynrei kein ngan ong ïa phi, bret noh ïa kato ka jingsheptieng, bret noh ïa kato ka jingkhuslai ha kajat ka diengphna ka jong U Jisu. Bad phin mad ïa ka jingpynkhiah ha ka met ka jong phi. Da kaba phi sheptieng, phi tip, phi kynoi ïa kane ka jingpang. Da kaba phi sheptieng, phi ri, phi pynsumar bha ïa kane ka jingpang. Hynrei kynnoh, wat nym sheptieng, ïaleh pyrshah ïa kane ka jingpang da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, da ka kyrteng ka jong U Blei uba im, bad phin ïohi ïa ka jingpynkhiah. Bad ngan ong ïa phi, haba phi sheptieng, phin ym mad ïa ka jingkhiah. Hynrei ka Baibl ka ong ba ka dohnud kaba kmen, ka dohnud kaba suk kein ka long ka dawai, ka dawai kaba pynkhiah ïa ki met ki jong phi. U Trai un kyrkhu ïa ngi ha kane ka sngi kaba mynta. To ngin ïa ban duwai sha U Blei ba U Trai un ai ïa ngi ïa kane ka jingsuk kaba shisha, un ïarap ïa ngi ba ngin bat ïa ka, ba ngin pynneh ïa ka, wat ha ki snem kiba rang ryngkhiang, ha ki por jong ki jingïaleh, ha ki por jong ki jingeh kein, ngin ym man khuslai, bad ngin ym pep ban seisoh, ba ngin ym pep ban phuh samrkhie, ngin ym pep ban im ka jingim kaba kmen. Ko Trai, ngi ainguh sa shisien pat namar ka ktien ka jong me ba la pyllait luid ha kane ka por kaba mynta. Trai, me trei bad me pyndep ïa kane ka ktien ka jong me Trai. Ai ba ki briew jong me naduh kane ka sngi kaba mynta kin im, kin bam ïa kane ka ktien, kin pynkdang ïa lade ïa kane ka ktien ka jong me. Kin ym thngan shuh, A Blei jong nga. Hynrei kin man roi, kin man bha, kin dap da ka jingsuk ka jong me. Namar me long U Blei, me kwah ban kren ïa ka jingsuk sha ki briew ki jong me. Bad nga kum ka shakri ka jong me Trai, nga ïeng hangne ryngkat ka iktiar ka jong me, nga ïeng hangne ryngkat ka jingpynsleh ka jong me, nga kren, long ka jingsuk ïa phi. Long ka jingsuk ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ba kita ka jingkhuslai pyrthei kin ym lah shuh naduh kane ka sngi kaba mynta. Hynrei ka jingsuk Blei kaba palat ïa ka jingshemphang kan ri jai jai ïa ka dohnud ka jong phi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth ngi duwai, ngi ainguh ïa kine baroh. Amen. U Trai un kyrkhu ïa phi, U Trai un leh ïa kiei kiei kiba thymmai ha ka jingim ka jong phi. Amen. Hadien ba ngi la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ïa phi keiñ ba phin keiñ noh ïa ka ban khuslai shaphang jong ka jingim. Hei shim ïa kane ka jingsuk ka jong U Trai kaba u la kular na ka bynta jong phi. Bad nga kwah ïa phi phin beh noh ïa ka jingkhuslai bad phin rwai ïa ka jingrwai Jingsuk kum ka wahduid ka ïai tuid ha nga. Te ngin ïa ban rwai lang ïa ka jingrwai ïa ka por kaba mynta. Jingsuk kum ka wahduid ha nga ka ïai tuid, jingkmen ka ïai shlei haduh no. Jingpynlait bad jingkiah ha nga Trai me ai, nga la hun ka mynsiem ban me Trai. Nga la hun ka mynsiem, nga la hun ka mynsiem ban me Trai. La ha ki jingïaleh Trai u don hajan, haba nga kyllon u kyrshan. Da la kti don bor Trai ïa nga un ïalam, hangta dohnud ka hun bad me Trai. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid U Blei, mynta to wan hiar. Diengphnieh haduh ai kan plung. La jingim ngi ai kum jingkñia ba janai, ba pdiang khot ha khmat jong me A Trai. Nga la hun ka mynsiem, nga la hun ka mynsiem bad me Trai. Nga la hun ka mynsiem, nga la hun ka mynsiem bad me Trai. Nga la hun ka mynsiem bad me Trai. Haleluya. Long la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Amen.